Kani kadai Doorshan Meghalaya bernimpang subhai pi baro syakani ketuk Khubor mentaka janmiat syaban paj ki Khubor ki bubnya ini pechwai kimat bukongsan. Yok kem ya sawut wan IT ke sonam ya ladi ha kajing penyap ya unong indur Raja Raghuvanshi ha Meghalaya. Kershan Menteri yang kipulit ke jela, talan yang kinong kentok hadin ke jingshem yang ke sonam Raghuvanshi ha Uttar Pradesh. Kajing penyap ia Raja Raghuvanshi kedai kebalai selah lupa ia tu kipulit lakiam ia sangut ke bedon keti. Pentikna Menteri ketenak kikam jengok kai pertai bakadai kajing ya iet hapadeng ki laingut dan ni kata ke love triangle ha kajing penyap ia Raja Raghuvanshi penrem ikilap petai Khubor ke bentok beriai ke jela Meghalaya. Bat na kajing hunjurut sya kajing bitar kela kajing snow ha kajela hadin bami kajing shisha halo kajing sya penyap unong wan jengok kai na Indo. Ki Khubor ke bubnya. Sembut mendirang ba kejela ubak prestun tingsong ne kesengi ulah pentikena bala kemno ya saungut ki brio ke bedon keti ha kajing penyap ya unong jengok kai pertai ubana Indor Raja Raghuvanshi. Ubelaja bat kelok kajong ka sonam ha kajing wan honeymoon ha East Khasiels District. Ka sonam ka balong kan nongdon keti ka bah khmat kala lej ban IT no eladi ha Gazipur Uttar Pradesh. Ya uwei na ki basubadon keti ompat yo ban kem. Ubak prestun tingsong ula ai khublei ya barok ke beladon keti ha kajing lej wat bat ula kentat ya kajing keno baka Meghalaya kala kelalong kajaka baslei ki kam sniu da ka boong baka long ka bam shonghok. Kipulet kila pentikena baya Raja la penyap ha ka apulai terik ujemang bat ya barok ki bedon keti ha kene ka kam penyap on sawalam syashlong na kebenta ban tokit syushu yaki. Kasni kalau koi syaga masyai syaga papau bat munta kaganti kini ki saungut bat sangut ru bat kata kapong sonam ka kalok jong utulet raja kaba kinya kin mentah kinya ya kaan hakaba ngin warna ya ki baro sini syalong na kabenta banya chu investigation. Hadin ke jingshem ya ke sonam Raghuvanshi hajan Gazipur Uttar Pradesh. Menteri ke jela uba Alexander Laluheg ula kershan ki pulit ke jela da ke ong ba ka jing shisha kalami. Ba ula kento ikitu ki bekeno iki pulit ke jela Meghalaya bat iki pat ba hlo ka jingja jong kini ki shijur. Da ke ong ba kene ke jing keno kalong ke baklam akor syabah palat. Ulai ro ya kajing stat banyo kem meki bedon keti tang hapo nyausngi bat ai jingmut ban ai mukot dema persya ya gitu ki bepentok bria ya kejela ha kajing pelong ya kajing tokit. Already came out and also it has been surfacing. So all these days the family of Raja Rajvanshi, their friends, their brothers and their whole family, they are blaming the police of Meghalaya, they are blaming the government of Meghalaya, and particularly is a very shameful blaming the people of Meghalaya. We should file the defamation case against these people who are maligning the image of the state of Meghalaya and maligning the image of the people of Meghalaya. We have to file the defamation case against them. Unong wan jengok kai ubana Indur Raja Raghuvanshi ya ubala penbena balaja bat kelok kajong ka sonom nadok ka apulai terik ujemang hadien ka jingwan kai sora la shem ba ka jingsha penyap jong ka dei ka batmu lupa ka bala penyeso bat ka jing iet apdeng laingut lani kata ka love triangle katkum ka jing yathu kipulet ya ka skuti ka ba ki la shem ha ka juk ka sngi hajan ka Golden Pines Dhaba ka badon ha sora rim.
bad ya kamet jong uraja pat layok tam ha ka arterik ujeliu ha ka ba lakit Shanay Grims Hospital na ka benta ka postmortem. USP ka East Khasi Hills uba Vivix aim ula penpau Shapang ka tiar bala pendonkam ha ka jing penyap ba ka dei ka daw ka bala thiet na Guwahati ka ba peni ba ka don ka jing selas niu lupa. Layok ban kiam ya sangut ki basuba don kti bat ka sonam ka balong ka nong don kti ka bah khmat ka balawan ban IT ya ladi ha Gazipur UP lawan lam ya barok ki don kti Shillong na ka benta ka jing bishar UP right now. SIT, which is composed of the SOT and special cell and all that, had gone there. A very robust team under 2 DSPs, DSP operations and DSP crime, and with the support and help from MP and UP police, we got these people. Menteri Kitnat Kikam jengok kai perthai uba polling do ula pentikna ba ka jing penyap ya unong wan kai ubana indoor uraja Raghuvanshi hasora kadai na kadaw jong ka jing ya ha pedengki laingut lane kata ka love triangle ha ka ba kanong don kti ka ba khmat kala ai da kanong shakinong penyap brieu. Menteri ula penrem ya kila pathai Khubor ha ka ri ka bala pathai nam sneu ya ka jela da ka ba penbena bala dep ujor ejahar persya ikitu ki ba penpriang ya ka Khubor ka bakala da ka ba ong ba ka jela Meghalaya kan yai long ka jaka ka besngan na ka benta kinong jengok kai perthai uba pol ula ban ba ula bu ru ka jingkeli kumno layo ban keno e ka jela ha ka kam penyap ka bala dep selalupa syabar na uput usam jong ka jela. The state government will leave no stone unturned to take all measures against these people who have been abusing our hospitality, who have been abusing the state and its leaders, and we will ensure that we take all legal steps against them and we will set the reports straight. But where this family is concerned, I can only say that you should have stayed back in Indo. Da kajing syakem jong laingut ki basuba na Madhya Pradesh bat kajing IT no jong ka sonam Raghuvanshi ha Uttar Pradesh ki nong shong jong ka jela kila penpawi kajing sngohun hijrut bat kajing sngo bitar ru ha kajuk kapor halo kajing syak penjak burom jong ka jela ha kapor batokit halo kajing yap uraja Raghuvanshi kajing shisha ki balapau menta kala penmi bon kajing thok kela ya ki influencer ha ki rensan social media bat kila pathai Khubor ki bala keren penjak burom da kajing keno jong ki ya ka jela bat dikinong shong jongka barok ki breu ki bedon benta hapok jela Meghalaya kila penrem jur ya kitu ki berpersang ban penjak burom mi ka jela Meghalaya hagaba kila ya ro shikat dai e ya ki pulet ki bala trei bha ban penstet bat lap ya kajing shisha kat ba kajing dawa ban panma na ki pat ba kadang yai beteng kani kajing ja kala long kajing hikai ya barok ba nginum dai ban bishar ya kinu kajing ja klem da ailat ya ka an bakan shim mila ka jong ka lenti ka jongka. I would request them that if as fast as you can shoot out your guns without knowing the facts, I would also request you to also shoot out your guns to apologize to the people of the state and especially to the people of Sora without knowing the proper facts. From the organization, we congratulate the Meghalaya police and we want that all those culprits involved should be brought into the law. They should be punishable, should be punished as per the law. Kedon ti kajing snong mo la da sa kano kasnong namar ba kasnong sora ti kasnong ka ba itanap ka ba kibun ha ki nong wan ka ki kun ki tourist mo ba wan ka yon aim to kambana ai tong menta hi ni susi bagi kano namar ni long innocent ba kibriu hang ni po Meghalaya long innocent ba te kajing kano jong kipat kalong unacceptable. Da tentu sarkar ba kansil ki lat kelenti ki ba khambyang nang ba kum kini ki balaja ki naman sia shu ma lien abot nang ba kajela ka jungi kan paunam ki ba kum kini ki jingjia ki ba ngim so tenat ma kum kinong sung ya banong ban poi hadu kata ka podi banong ban syak penyap yu bre bawan sangkai ha kani kajela ka jungi ta kal alam na kum ka shopping kan ma nam ta ka jungi se bana syukhanyo pe komunikasi jingjam manta le di banabar manta le ke jimbut nam kal awan raru ya kajelahi kumi kinong di jing di kumi ki bri ki ba emjai kan ka tourism
just expect that these kind of things do not happen in the near future, and that evidences should be found at the earliest, so that our people and the people living in our state, especially in the remote areas, who are running the tourism department, okay, they do not get involved in such a thing. Kaladon kawai ke Jingja ha Thrills Fun Park kabadon ha Mauleng Maukan Riboy District. Akaba uwei usipai ula letkai bat kalong yeng ke jong u ya kabala keno ba ula pen ibor ba kata kti ya utrai jong kene ke park uba Eugene Nyangti bat yu nong trei klem kenu kedaw. Kene ke jing ya kaja kala nangjor tat hadu ba iwei na ki nong trei kentei ilawan bantuklar. Bat pelong ya uni usipai ban mi na kene ke jaka. Uba Nyangti ula ujor ya kene ke Jingja hakmat ki nong patai Khubor da ka baong ba ya kene ke jingwan pen ibor bat wan penjulor ya ki tiar kitar jong ke park la yo ban kem lingba ka CCTV camera. U Subhanshu Shukla uba na Triveni Nagar Lokno. Unsalong unong India uba ar uban let Shahau hadien u Rakesh Sharma uban sedang ya ka jinglet yu kejat haka Exom 4 mission. Shaka International Space Station haka shipau terik ujaliu da ka SpaceX Falcon 9 ka na Kennedy Space Center, Florida. Haka shnong jong u kilay rakhe ya ka ne ka jingjob da ka jingpen itnat ya ki yeng kisem bat ki jing ai khublei. Haka ba ki para marjan jong u kilay ro ya u kom u riuslur jong kari bat ki bahayeng hasem jong u kila penpau ya ka jing sngaw sarong halo ka ne ka jingjob. Kaseng The Ultimate Bikers Association lania tulba seorang kam unit haka jing snok tilang bat ke central body kala IT no ya ke yeng ke badang syudep shna thamai sha ikong berilanda war langpi ilong kemie ibadon arngut ikhun haka khandai terik ujeleu ahaja apusan kani ke long ke yeng ke basan bala ai sngo bahada kaseng ke basongdor lai point san lak tingka ke wei kaseng tulba kala penpau ya ka jing sngongu sha kinong kershan ki bala kuloi banno senyang haka liang ke pisa bat ki tiar gitar haka ne ke program leidon bentalang u kershan lang nongbri u bedai u presiden jong ke tulba seorang kam bat ke long yeng long sem ke bala yok priang sngobaha bat ki wei dia. Kong riblay pula ya iba bebes macam iba dalam kerjaan ya kesentul ba baru untuk ya baru iba dalam ketahan kayak gini. Mentang nyepet ya kejing long juman kesim bedeng hatura kejing kriat kalong apusan degree Celsius bat kejing shit kalong lai pasau degree Celsius kejing sengam ka hau mentang kesengi kalong san penriun ksispa bat kejing half slap kalong 0.0 millimeters. Haba pai pat shenong ba shalong kejing kriat kalong katnyo 0.0 degree Celsius bat kejing kriat kalong apun rio 0.1 degree Celsius kejing sengam ka hau mentang kesengi kalong kendai penyo ksispa bat kejing half slap kalong 0.0 millimeters. Kat bah jawai pat kajing kriat kalong arpau degree Celsius bat kajing shit kalong apusau degree Celsius kajing sengam ka hau mentang kesengi kalong prapuan ksispa bat kajing half slap kalong iwei 0.0 millimeters. Kala abandon kajing hap slap haki katu kat ni kijaka jong ketura jawai bat shalong. Syaban poi syaka bekut jong ketup Khubor ni pek biang sa isien ni kini kimat berkongsan. Yok kiam ya saungut wan IT ke sonam ya ledi ha kajing penyap ya unong indoor uraja Raghuvanshi ha Meghalaya. Kershan Menteri ya ki pulit ke jela, thalan ya ki nong kentok hadian ke jingshem ya ke sonam Raghuvanshi ha Uttar Pradesh. Kajing penyap ya uraja Raghuvanshi kedai ke belai sela lupa yatu ki pulit lakem ya sangut ki bedon keti. Pentikna Menteri ketnat ikam jengok kai pertai bakadai ka jeng iet yang pedeng ki laingut dan ke love triangle ha ka jeng penyap ya uraja Raghuvanshi pendrem ya ki lak patai Khubor ki bentok beria ya ke jela Meghalaya.
Bat na kajing hunjrut sya kajing bitar kela kajing snow ha kajela hadien bami kajing shisha halo kajing sya penyap unong wan jungok kai na Indo. Tepalok kat tungi lapoi sebekut jung ketuk Khubor jengi minta kejan miet ngin sesya me pelasai kasi ha kajuk kepo kubli shibuni pibaro. Los Alcaraz